namar ka jing ojong ki pai ba ya ka jing ka bakraw ba ki kindo ha ka poliur ban lej bo ya ki be bathon shalom jing tep halau mali na kaliang MLA ka shalong not ba adal ba nongrum wala phas yang no da ka surak dobilan nadu ka lat surok ba ter shadu ki lom jing tep jong ki balang ba pher ki bodon haute ulum jing tep ya ka te galanti ka balashnak nang tangman ya ki kali bakit ya ka sunduk mediam la play pain ba daw MLA ha ka step ar taring harangkat ka jinga don lang kinong elam jong ki balang ba pher Habakren ha gete gisi u MLA ula ong badala de ula yu I katno ke jing bagi pat ba ki yakindo habakile ban ontep ye ki ba I bathon ha ka porliur khamtam ya ka kali kit sunduk mediap namar ka jingkite jong kelenti Shua ka ne ki babon ki nong elam balang kila a ka jing ro yaute u MLA u balayo I ya ka jing bagi pat ba ki yakindo habaki wan ban ai khuble khatdo ye ke ba I bathon ha ulum jingtep halau mali Hangnika step jong arpo arterik layo ya kaban play pat ba hak jonon lang rekat kham tam kini ki kenuhun balang jong ki khat sau tuli ki ba pendong kam ya uni ulum kentang ban pendep ya ki met basa jong ki be ki bathon ki jong ki bla litno aswa jongi chalo jong bukan rat ti hanika step komba ngi bayani ka footpath ka bale ka footpath kom staircase ka balat snaru kerpang ba kumlung yo pendong kam kham tam kinong lej on tap ki balik ban bu khadu ya kamet ka basa jeng bi bathon ban ngi khimil ti ru ba kani ka footpath ru kin yo ban panok kam kham tam ka machori van ki ambulance ki ba kit ya ki met basa jong ki balik no khanang bakan ne akan sa bat kani ka footpath ru kanong ka jing mantoi kham tam ki pa ba namar balai na trai boro ngi saki kani ka lenti ka bala I shara la slemba kham tam ki por liur kalong sha ka jing pensitom yaki nong one let on tap khadu yaki bi bathon barkani kumu nomi khman MLA jong 17 North Long constituency hon kani ke area ka ha banga rei kani ka jing penokam ya kani ka jonglu kani ka jaka jonglum kantang ru kadai ka ba la penokam bebun ba keleng kasor selong keleng gari kasi bonwan bu yaki ba yaki bathon hauni ulum kantang Tibat nga solei ko mo mali bansu sangap ade bansu pe malade ru bon sin ngajio kala ban ibu ki bai bathong balit no ki ba na po constituency ne ki ba don ga jede ba sabar ngai kan no sha ga dong ga jing kham ta ki por liur ka por ka bajur ba slap ka khti boro center lenti ka jing sentu bar ka ba lap non rai ka jing wit bar ka jing thut akayai ka yen de lor ta nong rim mala sim ji ket clear Ringkat ke jingi cengai kumno ban Syakri ya ki ba om tang po constituency rei ayo kalat kabu ban Syakri lam ya ki wei ru ki ba penok kami menuju ulum kentang ha ka ba ka ko pan pau ru ya ni ka scheme ka bang ai lemba ka SUWP amale scheme ka dor ka amount ka bari har saulak tingga bat nga sungu madon ki parlok ki ba lakloi ban invest ka ba ka scheme ka parwan hadu banta henrei namar ka jing dongkam juk jong ka jing dongkam kerki jong kapor abang sutu ban penslam ya ka bakana wan ra ya ka jing pen stop ya ki nong let nawan ki jing penokam ki ba penokam ini ulum ti ban ngala perkhat nadu kapor ka ba ngala job ku memeli ngala kuat parat syabane ngala ya cepo forest department ngala persang ban yo contact ban ya keren ban ya selok lang mereka ki wei pat ki para balang na ki kenhun balang per ndai ha ka jing simplat no ya kapor ka ba sutu ba ilahaban ya keren benda selok tegala sempor hadu mentah nadu kapor bang job kiladon ki jeki ko mga super kan mau ko super line issue ka kita ki parlo harjan ki basong hang te po tham yo molong bat ka jeki do bala slam ka bane slam lem rekat ki issue jong ka ILP ki issue CE na tagawan sa ka covid issue ko ba arsenam tegala pen sateng no ini ka kam ti hagani ka kenti ala kentu yo ku kontraktor basimti ini ka kam bon le state kadang ba nak ban pendep ban play hasyo ban kut ini ka term ka bangalong MLA ti barkawi hakju ko por ko ban kren kham tam ban kentu kan pham wani ka chaka nglai I ru ba ki don ki ba penokam bakla mo kita ki social elements ki ba bon ba nenga simru ne ka por ha kerteng jong ki balang ba pher ba ken kentu kan pham ha ki kinhun balang ki jong ki ba kumnu ki pa rungait kin penokam hakalenti ke badai kham tam ki khon samla ki baran sabar ki ba
lesi ki baju rung jumi ki baju penokam ke bangi kini ki salong saukun ki thu ba kalong ka weipat ka benta ka ba long ka jing songkai ka balak menyalam si jing seni wa jing siir ka jing ting dengan sim ni ka por kumunong mi khmat we mali adol ka jike kri ba kentu ikon sama sobha bakin penokam hok ya kani ka jaka barang ngit scam kani ka jaka kanum dei na ka benta pen ya songkai ba pen le kiwi par ki kam seni na ba ngit scam bangi tip unu de ulum ba kentang uba ngide ban rikut ngide ban ri kentang eka ban burom mi tik balit no aswa jongi naba nginget hot ba kani ka jing pendep ko jongai kani ka footpath ha jing sakhi lang jongki ken hon balang oper nganget sisa kan long ka jing mentoi ka jing kerku manta bar ki por ki singi baro namar kani ka kam ko mangalong ba kani ka sateng bom tip manu bari ban serang ki ba kwa ru kidon ki ba thmu ya ka ban le ande kim tip pat bunong mi khmat ban kentu ban ken pam ya baro ki ba la penokam ni lom makin penokam ha ka ban ri ban sumar ya kini ki benta ha ka bala bu ki bi ki bathon bar kham ta ni galenti sengking ka ban nila shana kerpang kalau ban pensuk ya kenong let nawan ba ki ba penokam ya ni lom kentang ki ba ha ban ya lenti lembaga ni jaka bar kham ta me nitip lembaga saurong saukon ban saurong saukon ban ngi iru dalaki joki khmat ba minmit seteng mit khar RBG sibijir kidon ki parlok ki ba nganum nyau nganum kentho kerpang yaki hendai ngaskwa ban sim ke benta ban kentu yaki bakin soba ban nyau kerpang ban nyau kentang ni ulum kentang obang itip kham ta makari khasi ke jongi bangi kum ki jingthau ka bangi jong bangi dei kari te breu kari te blai tena halor tak nongrim ra kentu kan pam ba kin sumar khoj bar kham tam kinum penokam bakla baginum sim yani ke jaka bakandai kawai par kala kalenti bande nunu ki kam ki basniu ki balwan rai ke jing siir ke jing tiang ya ke emlang ya ka salang